Ukurtong Yokun MDC jangka Parti Kongres na 16 Nong Thamai constituency uba Alan Victor Lingdo ula ther ya ke jingbamla ke district council ban penmi ya kano ke jing pentip lane jing penpana hakabai dei bat ke jing light kam habai kren Ukurtong ula yathu ba 4 judan gano ke jing penpana light kam ha district council Henry ya ki kam ki balai la shutung kam sop daki badan ha ka syuki Ningkong ngasngo ya ka ai kuble ya ki nong nong jong jela iba kowe ni ka singi ka ba ni rakhe bu ki kermau ya ka jingdap sunfly system ya jingya inti jong ka jela maglai iba kowe nga akadi ka janmiet ngan ka bidai ba kata ka jing kran ki jong jikli ka jong pi bu kumno ban wanra ya kita giban kieu ya ka kam ka jang Hamtam ni samla iba po district council kawi ka jikli ka bangabo kalamba menta la sunfly tli kisnam nilayat bat nilayo district council nadu usnam kakandai spa sanfuar bat 4 judan kata ka recruitment ani kata ka advertisement ka bagni ki advertisement na po ka district council but sibon ki kam ki badan po ka district council sibon ki nong trai bidan henrai kata ka jingthung jam kam long ka bayat bet kam long ka pau ka thai la shu ye thum kum tu ti ka wei ka banga kwa man pan pau ni ka long ba lada iwan ha ka bor lada ngawan ha ka bor ba lada ka isi juga kongres ka wan ha ka bor ngin titikna bangi dai dan daka recruitment policy ikumbalong ka DSC nanyiru kenong ka district council selection committee khnang ba kikam kicham ki badan tu kala ya kaban aikam aicham ye ki kon samla namar menta ngal adap kumba sau ko asnan kam padan kawir ka sien ka ba ngan apply kam hana po district council namar judan kikam ki balan tinga kerman ba lada ublai man angi poisa ka thong lada poisa ka jingjong kani gadi kamat ka banikong ka banganra hakmat jom ka district council hi kowe but kowe habangi mo ka district council ka kowe ko issue iki trading license kamot ba habang issue iki trading license su kadi bandon daki kriteria ba kino ki firm le ki company ki bawan ya ka ban le kino ki kinja business habo ka jela ka jungi kadai bandan gajinya sekolah na gajinya te balakumba nyoko na ni proper person ladai ban ai shakip try jela nama ka basusi kalong hapi ngipai hakini kini ki factory ki bangi dan hapo ka jela ka jungi kum kini ki siman factory ki kam ki ba ki kam manager ki kam HR bun labat da ki bar jela henry ki kam penkhut ki kam sari ki kam sat ki kam ki barat beria layo ki basusi kalamba i ba ki try bro ki ba try ya gitu ki kam but kata ka dei ka ba akwa amara hakne ga janmit ba lau pa jogonong sama konstruksi waila kata ka dei ka ba ngine le hakmat ka kam ka ba hakmat jonga kum utau kertong jong sang kongres kadawi le singon oi bi kumal ongana kadawi ba ikwa ai ban shia thong kum to klam na panlong ye kita ki recruitment drive klam dan ni kata ki advertisement ba kadawi ba hendak le singon perkhat kadai ba inyo ban thum ya ki ba kejan kata si kadai kadaw ba ngamtip ngamla ya ka ban ong ke ka badan chulandan rei nakal yang kejonga hi nanti tikena balarangi wan ka bor kanum dan su anu nu jing thong kam sop ane ka basal dan rei kan long wet ka ba shai ka ba shit haba shit ba shai o kitu kide ki pos ki ba don hi namla lor kata rei ni ba ki ba kum kini ki pos si kam don ya kata ka jing thum kam chungjam ka ba bed bat ka berhenti namar hadum tamne hi iba kibadon hi
pat kita kibaron hakabor ki kam yo maki kam long fair dai na tadang iba pun ki seng halang kimi sakman hab imi hab ya mi surop hab ya rak plaka wanwan ra ya kata ka jing tung kam tung jam ka ba khot pat ka basuba